Lagi puan hendak kenapa? Jadi dia bawa dibuat saja, dibuat contoh lagi jadi aktivitas dalam lab. Jadi kita kalau jadi beres bila sedang tu perlu besi ban lek tu dia bawa kan betul. Teman tas ngi don nang ne po wa krang ne harum jong jengking sang khasi kum ba phi ba ngi don ya kane ka kam dai shu ka program ka bangi shu organize tang man tas ngi le se henry kane ka bangi live ya uni wes bangi la trap hang ne po terminal point nan ta sabta hang ne te kumbangong hagi media menai belada ba kani kakam ngila sedang nadu ka sautrik umaj jung mentahi usnam nda ka bangiwan man install kadai tangka trial hajing sha ngiwan ban install ye kini ki floating barriers bat kini ki trap hangi ban yada ye jing to jung ni unyot shathi sharum te ngiwan install ha ka sautrik jung umaj ngi lift no ha ka tu ka khandai trik jung umaj tang hadin nru nyos ngi lift ha ka khandai trik kumban nyotan unyot nang ni te hadin ka khandai trik menta ngisawan ban lift menta bat nganong ye phi menta minimum unyut ubangi ngila lift chiteng barudang sa sakendiat unom duna yak arphoton rei kum ka environment NGO hi ngim ju encourage ba phi cleaning drive phi pen khoji gino ban chu disposal center ngile kum no ngi segregate che kini ki waste menta ki recyclable waste ki non recyclable waste ba di gini ki recyclable waste ki ba ki nyut ki bilor ki bala bandi ngi ai kini ki waste speaker ki ba an livelihood ya kini ka kam na ba tam bilor tam nyut na po lenti senkin badi te kata kadai ka wei ka ba ngi kwa ban pensulur ya gino ki ba penlong ye program pen khojwa kai ka ba phi yoi hang ne ka long ba kani kadai ka ngala ban ong ba kadai ka indigenous method ka jongi ka ba ngi wanra ya ka wei ka project ka ba ngi don sha ka wei ka district ka ba ngi layat mentala daki arbanai ai te hapawa kra hadu kani ka kenti bat kani ka kenta ka menta ngam patnut hi ban ong ba kadai ka project nrei kadang dei bai tangka trial namar balei ngong kumta hisngu thu hi ladang itrei ya ka wa kra kan simpor ya phi duna ya ka inriun nyosnam ba pen trai bai ban pen khoi ja ka wa kra kata kadai ka minimum time target ka bangi ngi labu na ka foundation but kapisa ka finance ka budget lada pi invest ban pen khoi tha kata ka sausan snam hang ni kan dum dunai pi ki sipo ka san crore te kam dei ka kam ka basuk as an NGO ka ba ngishu persyang bat ngishu le henrei kumbang ong pi mene ka dei ka trial ka bangin pechwa ka seiso nam ka don jingmut nam bat ka don nam ka jing yada ya jing to jong unyut charum ngala ban conclude menta bakani ka jing persyang jongi ka seiso sha pitib bah kum kinong song jong ka jela ba ka wa yam menta ka jungut man lo snam ka jungut kumba 0.5 million cubic meters unyut napo ka sor shelong ladang ngila ban yada tang 0.5 cubic million meters can be convert into ton lan into kilogram kat nolak hang tei unyut poi te ladang ngila ban yada tang 10,000 ton tang 10,000 ton tang silak ton ro katno kan long ka jingkermen ya kadam site ningkong katno kan long ka jing light nang bakin light sma ki paj ba nong snong katai ka maudun katai ka area ki basong hang tai man lo snem ki bajungu ji ni jobo wat nyut katno pat ru kan long ka jing yadai ki dokha do panatha katai nyut nang ni ka ba idon jing mot persyang pentrap yengi nang ni narum jengking bat hang tai khamat college ngin live yo nyut le se nomor ki khnaan asas jong ka sang kasiru la kispangol ngi kila aban penlong kum kawei ka ground activities ban penkhoj ini iwa man ka sibanai lan man ka arbanai ini ire in khoj
jongka sengkasi college kiwei ru kin sa bot kan uksa kata ka adoption kamin sim ban adopt ya inu ijaka la dalong iklau iwa ne isnong ban pen khoj pen suba kadi ban rung kan ha ngi konsol lada mentang ila ban penbun ya ki numbers of TPI kini terminal point tersebut along this river stretch da kisan pau nrupau teli ngin divide ye ki kenhun ki ban sim ka responsibility nang tu ngin sedang lasai saban target ye ki major source ki ba contribute chakane kawa kum ki dam senyong ki drain 1 drain 2 jong kapolo nang ta kini ki soson bat kum ta tartar ki drain ki ba shirkai hapo ka sor shalong kum mangitep te kasulong kum ta ba ubabun uang ba pinompoi si pinomla ban lei ndrei ngaong ye pi ba ngidei ban sange no ya kane kentin ban ong bangin nomla lei ai kum kha ngidei ban sange no isindan pi pen sulor ya kane kumba pi ong ba kaman toy shu ko ba kra om sherpi pikiran ya kata kumba pikiran ya ka future generation ki kun ki ti jongi se ngarang ong meni ba balai ti ya ka wa kra om sherpi ngim sim no kum ka wei ki issue jong ka judgment riu ngin sim ki issue jong ka judgment riu ka bangin haban ya kon ban ya fight ban ya lei ai kan nga waru ban kentu ya gomen ba nakaliang ka foundation ngila pan i ni Steve ke balong kumne ngimong e ba ngikwa ya kam shima pi kan ya kam implement namar ka sorkar at the end of the day hi kadiga gomen ngimla ban suong ba ngini invest ki NGO de spak kro kadiga kamram jong gomen ngisi tax ngidi ki pakti ki taxpayers ki kadiga kamram jong government ban peje kini ki baro ngarang ongru meni ba kala dai de kapor ban constitute da kawai ka committee ka baklan dai shu tang ka SMB dai shu tang ka municipal dai shu tang ka forest dai shu tang ka NCDC ban peje kan jinglon giman jong ni ki wa bananam artli po sor selong kala dai ban don da ka specific kala ni ka kawai ka committee ka ban don da nodal officer uban lead ya ka team ban peje ka jinglong jingman jong ni ki priority 1 wa kra wa sherpi ha ka red list jong ka CPCB bat ha ka NGT ro marngi sung thu ba ha usnam arjar arkat kendai ngila sya fan sikro na ka wa kra wa sherpi ha ka NGT nang ta kila don seki project ki bada ki kuror ni ti ka ai ga mud ban ong kalong bangam criticize ngam keno eno honre ka por kala dei ba ngin bring all together in one roof ngin wana baro ha ka wi ka shetri ngin ya trelang bat ngin persyang dei kamdon ke ai bomla ti kum ka Green Tech Foundation hingin nang penklan cucu let's say kan poiru ka por bang inform ki tim giban penklan gajing page perman gajing nomor da ka boburom kini ki area polo 1 polo 2 gidam sinyong ki hangku nganong ya pi watang ya ai ru kisim baj bakawa kra te kan dai bit ka dumping grau te gajong ki kan dai bit ka dumping side nginom dan kaman pun poinyu tamarten kan dai ka kabar nyujungi waru ban kentu ya gomen bah nakaliang ka foundation ngila pan i ni Steve ke balong kumne ngimong e ba ngikwa ya kam shima pi kan ya kam implement namar ka sorkar at the end of the day hi kadiga government ngimla ban suong ba ngini invest ki NGO de spak kro kadiga kamram jong government ngisi tax ngidi ki pakti ki taxpayers ki kadiga kamram jong government ban peje kini ki baro ngarang ongru meni ba kala dai de ka por ban constitute da kawai ka committee ka baklan dai shu tang ka SMB dai shu tang ka municipal dai shu tang ka forest dai shu tang ka NCDC ban peje kan jinglon giman jong ni ki wa bananam artli po sor selong kala dai ban don da ka specific kala ni ka kawai ka committee ka ban don da nodal officer uban lead ya ka team ban peje ka jinglong jiman jong ni ki priority 1 wa kra wa sherpi ha ka red list jong ka CPCB bat ha ka NGT ro marngi sung thu ba ha usnam arjar arkat kendai ngila sya fan sikro na ka wa kra wa sherpi ha ka NGT nang ta kila don seki project ki bada ki kuror hang ni ti ka ai ga mud ban ong kalong bangam criticize ngam keno eno honre ka por kala dei ba ngin bring all together in one roof te ngin wana baro ha ka wi ka shetri ngin ya trelang bat ngin persyang dei kamdon ke ai bomla ti kum ga Green Tech Foundation hingin nang penklan susu let's say kan poiru ka por bang inform ki tim giban penklan gajing page perman gajing nomor da ka boburom gini ki area polo 1 polo 2 gidam sinyong ki hangtu ngonong ya pi watang ya ai ru kisim baj bakawa krate kan dai baj ka dumping grau te gajong ki kan dai baj ka dumping side nginom dan kaman pun poinyu tamartan kan dai ka kabar nyujungi ti kum yi gini kemut ka dai ka por ka ba ngi haban strict ba ban shim ki action ki ba tinge ba tingi kentu ya gomen but tang ka wahi nga kwa ban ong ba
kane ka program jungi lada kalong gumne bat kane ka jing persyang jungi wadla kadang dei ka trial lada kalong kane ka dor anum don bala ban ong mempoi sai ngen poi ba cha ka thong jong ka jing jong Oke, mentara sih kan mereka jung tungku jung pi kedai sih nuk ni di area lah sih sih lantar jung kedai kawak muka mereka kedai tanggi macam jung pian sengkasi. Kalau gumni kan lada piong ba kan dei ka program cleaning drive dei ngin sim unyut nang tu wei ngin mare nang te sim nang tu mare nang tu ngin poi tang si kan ta la poi dem senyong pi ngin sedang nang sengkasi college henrei ka jing pen kho jongi kalong ba pen pej ba kan ki area phenomi I kini ki bala ong bala da pen khoji phenomi I nyot but katai ki bala trap pen pej chete chadien kam stop tang ya solid waste pi ka absorb wat ya ka oily waste wata nang pen pej ba katai ka trap em kalong very effective ngan ong ya pi kalong indigenous method ka bangi ngile henrei long katri kam ba ti kadang dei tang ka trial ngimpat design bah jing sha ngimpat le bah ringi dang ong epi mene ba kadai tang ka trial bangi ku aban itu hanu katno kalau effective ting new I sha ba ka tri kam ba bat kane ke area ngong epi pin pej bah menta kal akhoi ba ti kane kan kadai bandon ka model ada ka government ru ka kwa ban le ya ka project wa umkhra nginom don kam than banwan rai kita ki so high tech initiative project na kiri ki bal along advance sadu kata nomor segiwi giri pin ong menta install ETP baru on install usiu ke bainyut riu hajar sibanai hangni tang san pho tang ka sibanai ru layat thalia tipin pa install ETP sipo arpo hajar baru silentar jong unong syong ying hangni harut wa tang bai khawru kimeyo abha bapeli tigidi man su thu kan hakata ka jela kata society ke bangidang im gumta ngiwan ra ru project kibdang nung gumta ngimla ban syong bangin install lagi machine lagi ai hangni kadba unong ya unong syong snong ngim su thu ulong gumno mar ki babon hangni ki solid o ki household waste ki bilor nang ta ki bilor ki adak baburam ki bilor ki plastik kwai plastik ship bat kumta terter don ki por ba ni haban strict ba ban shim action ki ba tinge ba tingi kentu ya government bat tang ka wi nga kwa ban ong ba kane ka program jungi lada kalong gumni bat kane ka jing persyang jungi wat la kadang dei ka trial lada kalong kane ka dor anum don bala ban ong mempoi sai ngen poi ba cha ka thong jong jing jong long gumni kan lada piong ba kan dei ka program cleaning drive dei ngin sim unyut nang tu wei ngin mare nang te sim nang tu mare nang tu ngin poi tang si kan ta la poi dem senyong pi ngin sedang nang nesang kasi college henrei ka jing pen kho jongi kalong ba pen pej ba kan ki area phenomi I kini bala ong bala da pen khoji phenomi I nyot bat katai ke bala trap pen pej chete chadien kam stop tang ya solid waste pi ka absorb wat ya ka oily waste wata nang pin pej bah katai ka trap em kalong very effective nganong ya pi kalong indigenous method ka bangi ngile rilong katri kam ba ti kadang dei tang ka trial ngimpat design bah jing sha ngimpat le bah ringi dang ong pi mene ba kadai tang ka trial bangi kwa ban itu haduk kadno kalau effective ting I sha ba katri kam ba bat kene ki area ngong ya pi ka paham ta ko ti kani kan kadai bandon ka model ada ka government ru ka kwa ban le ya ka project wa umkhra nginom don kam than banwan ra kita ki so high tech initiative project na kiri ki bal along advance sadu kata nomor sigiwi giri pin ong menta install ETP baru on install usiu ka bainyut riu hajar sibanai hangni tang san pho tang ka sibanai ru layat thlia te pin pa install ETP sipo arpo hajar baru silentar jong unong syong ying hangni harut wa tang bai khawru kimeyo abha bapeli tigidi man su thu kan hakata ka jela kata society ke bangidang im kumta ngiwan ra project kibdang long kumta ngimla ban syong bangin install lagi machine lagi ai hangni kadba unong syong snong ngim su thu ulong kumno nomor ki babun hangni ki solid o ki household waste ki bilor nang ta ki bilor ki adak baburam ki bilor ki plastik kwai plastik ship bat kumta terter don ki area lagi ba ar library ki don ki nyut ki bala pak bha na ying ki wan dispose ong ne te kini ki ngan ong e pikim dei ki kam kai ki bangi sula ban ya kran ngi de ban sim kan ki issue ka dei ki wei issue ka ba ki kun ti jungi ken samat ya ka jing ngiu ka jing sosi ka jing pang haden habon te ta ka buram ru ngin kumbang ong ba
to ngin sim no ba ka wa khra kan num dei kalat kamai jong no le se da ka buram ngin sim penban ba kapor kala dei pangin wanra hakaju kasyatri ya barok kat ki badon ke jing sukya bet jing sukit kli te dei halor jong kata kanungrim ba kani ka jing persang ka jongi menta ba kipaj ba le se kioi kadon jingmut bat kadon jingkerman ngi penmi ka notice menin la knyo baje nakaling foundation bang iong ba la shai ka sngi ka green tech foundation kan live yu unyut na po UTPI 001 hapo wa umkra hadu shibaje damit ki messages ki call ngadang yo ki pun call bangaru nganwan ngiru nganwan bat kumta tarter bat mentah kasngi pi sakhi shisha mentah ki dengel bang ki kena ana sa seru ye po ene sa kuat na po ka sang kasi college ki professor nang tu ye po sa sang ki sang samla jong ka maulai pelun ru ki ye po nadu kinong bat kam hakmat ki shnong ki nong yalam shnong jong ka maulai orang habru ki ye po bungut na ke isi kabakam sungulung mat kabakam sungu sho men sime kalong ba ki wan poi kini kinong shnong nak maudon kidon ginong shnong giba na katay ka area kaba ki jusaki bat juyoi man usnem uni unyud dak spas patan de kiwan hangne kia kendu yang a kiong ba ngikwa banwan bat pi hangne ladang imla ru ban yarap hibun kakam banwan ai mensem bat ngikwa banwan ra ka khobor ba kenno te kenno ko kipaj ba nong shlong ngila thaj bat ngila kadang ban yo bam ban yo sma ban yo i uni unyud hangtai ka area jungi man lusnam tekane kadai ka khubor ka ba le sai kum ki paj ba nong shnong bat kum ka foundation hi ba jutre ne kam ngila sngu bat ngila experience ba kam dei shu ka por bangin nang ya kerpat ba wat berat nyut kong wat berat nyut lani uni ubilor un simpor kan nos nem man pot kan ka plastik kan simpor kan nes nem pot kala dei bet ka por ba ya ki bele persya ki section 5 jong KCDC solid waste management act 2020 kitu ki section 24 25 jong ka water prevention control of pollution 1974 bat kum tatar ngide ban pen klanyi gini ngide ban sim action bat ti ka ai ka banga sutana de mata kasngi ki nong hikai bat ki khana na sa ski ong gum noi ni mene ki ong kane karukum trap ya ka nyut nang ni ka ba idon jungmot persang pentrap yengi nang ni narum jungking bat hang te khamat college ngin live yo nyut le se namar ki khana na sa jong ka sang kasiro da kispangot ngi kila aban penlong kum kawe ka grow activities ban penkhoji ini iwa man ka sibanai laneman ka arbanai ini ire in khoj jong ka sang kasi college kiwe ru kin sa bot kan uksa kata ka adoption kamin sim ban adopt ya inu ijaka la dalong iklau iwa ne isnong ban penkhoj pen suba kadi ban rung kan ha ngi kon samla lada mentang ila aban penbun ya ki numbers of TPI kini terminal point tersebut along this river stretch da kisan pau in rupau teli ngin divide ya ki kenhun ki ban sim ka responsibility nang tu ngin sedang lasai saban target ya ki mejosos ki ba contribute chakane kawa kum ki dam senyong ki drain 1 drain 2 jong kapolo nang ta kini ki soson bat kum ta tartar ki drain ki ba sherkai hapo ka sor shlong kum ngitep te ka shulong kum ta ba ubabun uang ba phenum poi se ye phenum la ban le ye hnrei ngaong ye phi ba ngidei ban sange no ya kane kantin ban ong bangin num la le ye ko phra ngidei ban sange no sendan phi pen shulor ya kane kum ba phi ong ba kaman toi shu ko ba am khra wo sherpi pikiran ya kata kum ba pikiran ya ka future generation ki khun ki jongi se ngarang ong mene ba balite ya kawa khra ba sherpi ngim sim no kum ka wi ki issue jong ka judgment riu ngin sim ki issue jong ka judgment riu ka bangin haban ya khon ban ya fight ban ya lei ai kan ong ye pi ka kam dei ka basok ngim yo jing yarap ai nang no henrei kiman power POE kini ki TPI floating barrier sangne POE keyboard ki bangi set tang kini ki plastik garbage bag ru kam dei ka bakai ki gloves ki boots nang ta sakini ki chemicals ki bangi spray yang ni nang ta sakini ki tiar ki tengsong ki pro ki AKA nang ta sa ka bai bam perkhapi tang kamas tang ki glove ki kena khenlang ni ka jinglut nganong ipi kam dei ka bakai rei balai ngi le pat ngi kwa ban keren khamjam da kam bat ngin pen i bakata ka jing persang jongi kasiso nam lada kasiso ngin tang lada kam siso ngin sangeno rei ngan ong ipi ngan kon kliu biang ba ka kam shisha lada kalong ka ne ka rukom
kan siso pat ngin job baik ngin ya keren hadin ya utau solid waste ai latang ka kan tuj kumne pinwan mani mestep kan ke area ka kan tuj bah kumne marliu kam don lentisho la long kum utu briu balak don haka last stage jong ka jing pang kansa kon sayap no te lada briu menta balak pang jur him pihap hiban persang ban treat ban yu hndre la pi yang tu te un chuyap ai ni ka jing persang jongi kasih sok sha pitib bah kum kinong song jong ka jela ba ka wa yam menta ka jungut man lo snam ka jungut kumba 0.5 million cubic meters unyut napok asor selam lada ngila ban yada tang 0.5 cubic million meters can be convert into ton lan into kilogram kat nolak hang tei unyut poi lada ngila ban yada tang 10,000 ton tang 10,000 ton tang silak ton ro katno kan long ka jingkermen ya kadam site ning pong katno kan long ka jing light nang bakin light sma ki paj ba nong snong katai ka maudun katai ka area ki basyong hang tai man lo usnem ki bajungu ji ni jobo wat nyut katno pat ru kan long ka jing yadai ki dok khadok panat hati ka wa lai berni kidon kinyut ki balapak bah naying ki wan dispose ang ne te kini gi nganong e pikim de ki kam kai ki bangi shula ban ya kran ngi de ban sim kan ki issue ka de ki wei ki issue ka ba ki khun ki ti jungi ken samat de ka jing ngiu ka jing sosi ka jing pang hadin habot te da ka burburam ru ngin kumbang ong ba to ngin sim no ba ka wa khra kan num de ka lat kamai jung no le se da ka buram ngin sim pen ban ba kapor kala dai pangin wanra hakaju kasyatri ya barok kat ki badon ke jing sukya bat ki sukit kli nomor kum ga foundation ngila tre hang ne mentang ong yepi kakam kam dei ke basuk ngimyo jing yarap ai nang no henry kiman power POE kini ki TPI floating barrier sang ne POE ki boat ki bangi thet tang kini ki plastic garbage bag ru kam dai ka bakai ki gloves ki boots nang ta sakini ki chemicals ki bangi spray yang ni nang ta sakiti ki tiar ki tengsong ki pro ki AKA nang ta sa ka bai bam perkat pi tang kamas tang ki glove te ki phina khen lang ni ka jinglot nganong e pi kam dai ka bakai hendrai balai ngi le pat ngi kwa ban keren kham jam da kam bat ngin pun i bakata ka jing persang jongi kasih so nam lada kasih so ngin tang lada kam kasih so ngin sangeno hendrai ngan ong e pi ngan conclude biang ba kakam sisa lada kalong akan ka rukom kan siso pat ngin job baik ngin ya keren hadin ya utau solid waste ai latang ka kan tuj kumne pinwan mani mestep kan area ka kam tuj bah kumne nomor beliu kam don lentisho la long gumutu briu baladon haka last stage jong ka jing pang kansa kebon sayap no te lada briu mentau balapang jur pim pihap hiban persang ban treat ban yu hendrai lada pi yang tu te un chuyap ai te kalong gumju kan ka wa am khra am ta kalong solid ning kong ngi haban target ngin siapa ja ka liquid waste aden